Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party East Chand Hills District. Kalarai ban penlong daga chinya ki dak ba syong kalan mengor hakmat umat dur uwok yang nangba ubadon hapo ka phalau Deputy Commissioner ka district. Ka jingrai ka VPP ban syong yakhi ka dei komishibenta ban persha ya ka jingthmu ka sarkar ban penlong ya ka jing pensngo pat ba halum serman habe dei ba ka jing klong maushun ka MS Shri Cement Limited. Ka badan hasnong nongrem ilaka nongkle East Chand Hills District. Habapin pau yakani shikilat batai kubor uba damiwan hi el rembai president uloong baya kani kajinya ki ansedang nadu kapor shpo baje minstep hadu kapor san baje janmien uloong bana kalyang ulet Dr. Ricky AJ Singkon MP barim uladaban IT da kashiti shaka sarkar India badai ban pensengi shwai kani ka project balkumta na kalyang ka sengru kanang yai buddian halor kani kaman Nalor kata uloong ru baga VPP kadawa badai ban pendu no ekani ka project nalor ban aila ikinong syongshnong ban ti dawyong klem dat penenkam ban don ya kajaka kumbala betha kata shispa hekta Ki press ki media ki be bayadon hagani ka por ha kabangin ay ekani ka khubor lemba jumpi shaki pajba hagani ka jingedei bat kani ka jingmi jong ka party ban kren halor kani ka jinglong jingman jong kani ka district ka bai ki jongi haga jingedei bat kani ka kamai ka kaji kabangi la shakta ha ki babun kiliang te kawai na kani ka benta kabangi kum ka party ngi mi ya ka ban kren ha ka jingedei bat kani ka Shri Cement Limited ya ka ba ka party lengba i le Dr. Ricky AJ Singkon ila shim kum kawai na kabenta ya kaban yakren bat kani ka sarkar India lemba kani ka city ka jongi ha kaba ila dawa ban suspend mardor ya kani ka project ka batmu ban wan hangte hapo daistong hapo ila kanang khle te kum ka party ngidang yai bodin ya kani ka jing persya ka jongi ya kani ka jingwan jong kani ka project namar ngi ba kani ka jingwan jong kani ka project kampen mentoy ya kitrasnong ndai ka pen mentoy ya kini kinong hi ki bana barjela kiba wanra ya kini ki cement company kiba pher siapo kani ka district ka jongi te kani ka jing ailat jong kani ka sarkar wat hapdeng ka jing mi ki dorbar sinong ki nongsong sinong jong ka ilaka ki riu cement ki seng bahalang ki kanhun bapher kani ka sarkar ka pene kamkwa ya kaban sngap ya kata ka sur ka jong pajba ba ki persya ya kani ka Shri Cement Limited tinggi i ba kani ka sarkar ka thum da kabor wat hapdeng ba kampat yo ya kini ki kot kisla lani kita ki clearance ki babiang ban sedang ya kani ka project ro hendrai ngi i ba kani ka don kani ka jingle bor ban pom ya kini kisi ban ot ya kini ki lom ki wa ban sedang ya kani ka project te hendrai kani ka jingai lenti ban persya ya ka da ki nongsong chnong jong ka ilaka yui ba kila lek shadu show prime minister jong ka India shaka human right commission shaki wai ki bor badai pe ndai i ba kamdon ka ai kata ka jingmi ki so ki ba ki pajba ki kmilenti ban pendam no ya kani ka project hendrai ngi penban ba kadon kata ka jingai lat lani kata ka manipulation haki babun ki benta ya kita ki pajba sa kata ka dong kathan wat ya kini ki department ro ti ngim kwa ba kani ka project kan urlong da ka jing ailat ka sarkar ya kini ki hespa lani ya kini ki company ki banabar bakin le business kat bakimon ban penjot ya kamariang ka jongi namar ba ka jing sngosi ka jongi kum kinong chongchnong jong ka district kalong ba ya uni ujing ya uni mar bo khandau ubangi long try mangi ki nongsong chnong jong kani ka jela ka jongi ngimyo shu bantrai kum bajulong dat late la khum yangi da kita ki ai ki bapher da ka bakno bangi penjot ya kamariang te ngikum ki pajba nongsong chnong bat ngikum ka Voice of the People Party na kani ka district ngibu jingli hato ka khamkta kani ka jingti maushun ne ka khamkta kani ka jingti doyong dai ha ka jinglap ka jongi ka jingti maushun ka penjot ya ki lom kiwa ya kamariang kat ba ka jingti doyong ka bangi jutrai baro kata kam penjat hadu kata-kata oi kadon ka jingta ngimlen ya kata hendrai iskau thu ba ladakani ka cement company ka sarkar ka ailat kumne klempep
kini ki jingi tenat kini ki lom ki mariang ki jongi kin jakno but kan bu jingi yangi kum ki trashnong haba ya ki bar jela lailat ya ki ban le ya kini ki business ban penjot ya ka mariang kat ba yangi utrari trai muluk bolong nong khai trai gimi olat chu ya ka ban trai ban ta kum bajulong tengi kum ka Voice of the People Party halor kini ki artli ki benta ban penduk pendam no ya kini ki cement company katula biang ladon pra khna tili kala biang re alat no yangi lu kinok tre do yong lada ka sorkar kam alat yangi bangin tre do yong ngin om alat ya kini ki cement company bakin le mon kumne kumakilong kani kalong khubor pasai sa sorkar bat lengba kani ka jingdawa ka jongi ni kum ka Voice of the People Party ngin pelong ya kani ka jing som kalan mongor ka sit in demonstration ha ka arpo tarik nadu shpo baje hadu san baje hangtai hajan mod wo ke nang ba hajan DC office tengi khot ki weri phi ki pai ba banwan chakani ka jing som kalan mongor ka jongi namar ngin sa ai ka ni ka jing keren ka jing pensai ka ba company ha katai ka jing som kalan mongor ka jongi bat lada ka sorkar kale kuman berkala kam sngap ya kani ka jing kerpat leni ka jing dawa jong ki pai ba babon ngi kum ka parti ngin hab ban le da kawai pat kalenti ban penbor ya ke sorkar bahkan le ya kanu ke kam da ke ba dap da ke ba biang ya barolang om bakale arsap kumbale minta alat ikibar jela kat bayang iki itra jela ki knyot ki le da ki babun kita ki ain da ke benta ban pentut ya ke ki ke kamai ke jitre ke jongi ke blashboard idai bat kani ka jing persyak ke jongi mo ya kani ka Sri Simen Limited namar ba kadai ka sur ka jong paj ba bat ka jing edai bat kani ka kam dew yong ro ngi mi sikman ban kersan ya ka jing dawa jong kani ka JC MDA ban aipor ka sorkar lai banai bahkan le AA bahkan plino ya kani ka jing ti dew yong tingi ai ka jing kersan ha ka jing linti ka jong ki ngiro kum cibenta ban penbor ya ka sorkar ban pli ya kani ka jing ti dew yong ngi mi sikman na ka benta ha ka ban penbor ya ka sorkar lemba kini ka jing song kelanh mongor ke jongi